Kalong ke bom la ban mudur. Ha ka baki don kato ne ki rushim kabu. Kila lek ban the kat ya kacabo ej penkhana. Ha ki kiwa ya ka bana kalyang kaseng samlash no mo kerwat. Menta ka janmit jong kasengi ublay. Kila lap ki dakishin baki don ki jabo hak te jaka. Kajing lap din jong kaseng samlash nong menta ka janmit jong kasengi ublay. Kalong hadin baki liyo jing tip. Badon ki bru ki balai ban the ek jaklia ba mi na penkhana. Ne sop titang baki liyo ya ki bru. Ki bala bret yak te jaklia. Kate kawa kadai ka bagi paiba ki jupener kam ban sajan ban sum ban saj baru ban penon kam hakaliang ka umbam umdi kumta halor kane ka jingja ka seng samlash no mo kerwat kalpan pau ko jing sngsi halor kane ka jingle klam akor jongki brew hak ba kim perkhat shu nakam ta ka jingku jing suba jongki kiwa newat nakam ta ka jing penon kam jongki paiba shu long ru ban hakaliang ka seng samlash nong kan sawat ki sabut bat online ada ka bateng ne penchitom ye ki brew ki bale ye kane ka kam bat kin sayat kat kum ka an jong ka shnong Kubat pinjam. Kan pernah nama clear. Dek, jika jongan je dek. Kani ka por pemerintah, kani ka janmit, nakaliang jong ka seng sama senong mau keruan. Hadin bang layo ya ka jing pentip, nak katu kan nek nang senong, bakadon ka jing wan the sop tiktang. Jak tiktang jong ki nang senong. Kani ka jaka, kani ka ong ka wa salah. Te ngilawan be wud hakane kapor watla kapor kal amet berman pet jadi khmat bat ngilalap sisa ba kadon sisa ka jing the ya ka jaklia na po kawai ka sapitang na kawai ka yeng ke badan nang te po snong jumi hakane ka wa sala le ka khot sala ka bangi ong ka badai ka wa ka bedang khut ba hadu menta bat ngidap ka jing sukhia ka bangilap ka jadi khmat ya kane ka jing le bom nyau ka jing le jadi kibriu bom don syuk ka jing perkhat ya ki para brew ya ki lang salang man pendek ya ka jing khut jing suba namar bakane ka kadai ka ke ba ya sum ya sajan bat ki don ki tolong jong ki brew jong kuai ki snong hang te po ka sok khalam ka wasit kita nang te po ka kadai ka wa bat ka lalong sya ka jing bat ong ka bu juma mo bu juma ya ki ya kita tidak senang bodi ya kita bat nak kalian juga sama senang di pendram jur ya kan kita jingle bom tinggal di video bat nangis semat minuat satu ben nalap ya di video bat ada nilap di video balik ke kam ngap ban simkam ban penstom iki wat ban register seru halor kan ka water pollution act mo keberatan lupa bat henang bakan nemlong sok ka jingmelin ya tuai pat makin lek ini kam bakta kuntak na pembam ko umji kebalang bagusan tam nak bentaka nafta jongi te ibu ka jimbaham ya baro kibreu kiba song ko usam yang sedang makorwan bat sabar senang ru bakim bet ban lek ko bidik kam ban penjabo ban penjaklia ya ki wadut ki jongi ya tolong ki jongi ya ki wa ki jongi ko sedang jongi bat ada ngilap, ini penstom dak penting mengingat kum kaan.